ka surjong phi ka thong jangi Khbar ki babnya ka India kala sakhi ya ka Bharat Bandh ha ka ri borok ka wei menta ka sing khat arterik urum phang ka balakhan da ka jing yalang bayatrei lang jong ki seng trei kampedeng bat lakarshan da ki ka tu ka ningut ki kenhun nong rap ya ka ni ka jing ya ki lapan long ban pidsha ya ki labor code thamai bat ki wei pat ki policy sarkar kiseng bahalang kila maham ya ka jing ya shimbenta ka bajilio ha ka leng ki benta katkum ka jing ya thu jong ka All India Trade Union Congress AITUC General Secretary ka Amarjit Kaur kalaong bakalakmi lenti hadu kumba life how kulur ngun kinong tre kin shimbenta ha kani ka jing ya ki padba I don't know.